ju la ka punji ha kane ka Golden Jubilee jong ka. Khublei. So hello everyone, khublei shibun ïa ki ma video and welcome back to another new video. Te ïa kane to ka shnong Jolekha. Ka ju pynkylla ïa ka jingrakhe dap 50 snem kane ka balang Church of God. Man he rakhe ka Golden Jubilee jong Khasi ong ki, Jubilee ksiar mo. Te he man katu na ka shnong Jolekha. Te leng ïa ju ïa leng ju pynkylla ïa i program i man tu na ka shnong Jolekha. Te kine ki nongwan ju ïaseng. Te kyrmen ju aras na ïa ki video dei dei ju pynkylla ïa kane ka jingrakhe dap 50 snem Jubilee ksiar tu na ka shnong Jolekha balang U Blei. Te dei mai sdang ka video, te le to sdang ka shnong. Te shi nget shi sngi asni, te dei ju dei ju ma pandal. U lo main pandal u pakri man ha kane ka jingïaseng. Ka ju nu tine pakri ha i thaw ba ha ki nongwan ka ki guest, ju ong man ha ki nongplie motor ka ju ki rmen ki driver. Te ïa ka le ju lia man directly to stage ju pynkylla ïa ka ju man tane video, ju ong man ju dei hynrei ma ka shnong baroh. Haba ïa ju hynrei ka shnong ju explain ïa hynrei ïa man haba na ka shnong ka ju haba na ka ïaseng ka man tu nulum. Te mono to main stage ka na dep ka jingïaseng ka la dang la buchi chipro la dep buchi man ju sdang ka jingïaseng atu khana ïa. Te ma u lo main stage te le. Te ïa ka le ju lia shaphrang shuh shuh. Na pynkylla ïa ïa dang a shu pon shnong. Ka ju sni mane jong na balang Blei bri kam dina. Te pynkylla tine khublei. Khublei. Mo ne stall na no. Man stall man ïa ïa man. Kile calendar di. Souvenir, haba na Golden Jubilee. Kane jong man ka magazine no. Te kane ka magazine ka pakri man ha kane Golden Jubilee. Te tine ma tai ka ju calendar man jong ki youth kane ka balang U Blei. Oh, kane Longla Block kane. Te kane calendar jong ka Longla Block. Ha u snem thma 2026. Te kane calendar ka pakri jong ki Youth of Church of God 2026 kane calendar snem thma. Te kyrmen sha tu phrang tu ïoh poi sha shnong sha thaw ba calendar ïoh phai. Te man ha kti hi kyrshan hi ka kom ïarap ha kane ka seng samla ka youth ka ati pon balang U Blei. Te ïa ka liang ju liang di phrang pynah hi ka shnong. I di ju ma man kri ka nongwan jingïaseng. Nang un nang kret ki ka nang chen ha kane ka jingïaseng tu khana ka nang ju man ïa shi la baje. Te ka ïa ju liang ti ka sni mane jong ki balang U Blei. Khublei hi. Te ma ni sni jong nang shnong ma u met diam sni mo. Ha? Te ka ïa man ka shnong comment ri ïa ti comment box mo. Ïa man ka u na ka ïaseng la te man mo paknam ri ïa ka shnong mo. Haba ïa ka dilia ïaseng ka da i rong rup ïa le man ju paknam ri ïa i shnong i dilia. Haba kri i de poi shnong. Ïa wan first time la tu na ka shnong Jolekha. Hai te man mo ka da la alat la i ju ma na ka shnong Jolekha. Te ma ne kata ka shnong Jolekha. Mai ni sni ïa. Te ma no to dukan ïa u tau. Man ïa bo. Assalamu alaikum bhai. বেচা কেনা কেমন চলে? জি, মোটামুটি ভালো। মোটামুটি ভালো না? কি কি আছে আপনার দোকানে? এই তো খেলনা টেলনা, বাচ্চা। বাচ্চা না? Te une to dukan u nongduh. Man ka jingïaseng kut ïaseng kut ah rong rup shnong bo thaw ku ki dukan ki la shabar man. I bo ah ka jingkyrmen di ki man ïa lai ju biang ka du ka kti. Te ïa u du kynja kraw kre hai bo. Te ung man jat biang ka du ka du mun seng ju bo. Te ka liang shu phrang ma ïa rang ha. Te unu mi dukan. I ju ma. Blei. Ïa. Da tun to thaw bo, ïa kane ju liang shu thaw bo, kata ju pakna ïa ïa pakri da he ka shinga, kane ka Jubilee, kata pakna ri hi nongwan jingïaseng, ka ju man lum feedback ri ti ïa ki. Khublei hi hi, khublei. Ju pher te, hai te. I trai balang no, sane. Ïa ïa pakri da ïa. Tori hi liang shapo te. Te mo ne to thaw buchi ïa. Already ma da sawar kri de bo da sloi kri nasa. Te ïa ka liang ju liang shu ni ki nongteng ha ma ïa ïa pakri ïa. Ha ïa ha ma ïa ïa teng ki ka ju ju pakna. Pu dem te na ju ba ka le. Khublei hi hi. Khublei. Biang ka pakri no. Biang. Kane Golden Jubilee jong kane ka balang Blei ne ka tini dum. Te ïa ïa pakri te ka shinga ïaseng. Dorniang. Mai ne hi, mai ne dim, mai ne chi. Te kine to ki nongteng, te pakna hi thaw teng. Ma kata kata ïa leh shitom kine. Khublei i shibun ïa mo. Ïa leh shitom. To man ai bo da liang tan ditun. Te jema hi man ni pakri man ha kane ka Golden Jubilee ini bai de da i hi i doh i dim. Te man bang dim eh, ki nongwan jingïaseng bym sah ti ki man ong ki bang dim eh bai de. Ngin wan, ngin kmen bad ngin ïaroh, ngin wan, kyrpad ki sngi ki nang ïaid. Boleh bai. Te ma tine ba dui ya. Tiar pdeng tine dui ya. Ke kia men kane. Kane juli ati sni mane Church of God. Kai ju dang mit sa ong ki kynteng manu mot Jubilee. Ïa kan pung ju la dang mit ni ju pynah i. Te kane juli ma ju pynah i tu mot Jubilee. Kai ju sni mane jong kane ka Church of God. Te ada pung tu debar. Tu sni mane Church of God. Dang mit tine kynteng u mot. Mo, te une tu sni mane jong ka balang Church of God. Te thoi tine, ne dak jong Khasi, balang U Blei. Mune tu sni mane ki. Te mo une tu mot. Dang mit u kyntang ki. Te ïa kan pung ju la. Ka liang tu ka balang, tu ka program Let It Shine, tu ka Mission Brahman Bazar jong Presbytery. Hate u pung tu ju la dang mit, hate da la. Hate u man ka da poi, pakna tu ïa u mot Jubilee. Ka ju na ka shnong Julekha, tu ka program Jubilee. Ai ka jingkmen, ngin wan ïaroh, u kam jan kan ba ki sngi ki ïaid. Mynta ka dei ka sngi kaba kyrpang ïa ngi kum ki trai balang, khamtam nga ka kam, nga kum secretary jong ka balang Blei ha ka shnong Julekha, nga dap ïa ka sngewkmen kaba khraw ha kaba la ïoh ban pyndep ïa ka jingrakhe dan 50 snem jong ka balang ka jong ngi, da ngi la mynnin. Ïa ban plie ïa u mot, bad kane ka jingrakhe ngi la kynmaw ngi kam dei tang kumta ki dap 50 snem. Kaba kongsan ka dei ban kynmaw burom ïa ki longkpa longkmie jong ngi, ki nongseng, ki nongmih lynti, hynrei don ka dur ïa ki. Kine ka kyrteng bad ka dur ka kyrteng jong ki la thoh, ki nongmih nyngkong ïa ka balang ka jong U Blei. Te ngi kyrkhu na ka bynta ki nongïaseng, ki ksing jong ki, te khublei kyrpang na ka bynta ki para bangeit baroh kiba wan sha ka jingïaseng mynnin, na ka bynta ka sngi, Blei ïa kyrkhu. Blei ïa kyrkhu shuh shuh khamtam ïa ka balang Blei hangne, ban ïa chaphrang. Khublei shibun na ka liang ka balang, nga dei secretary jong ka balang Blei, khublei shibun. Khublei shibun na ka liang ka balang Blei, khamtam balang Blei Julekha Punji, ha kane ka Golden Jubilee jong ka. Ba la ngi long ha kano kano bynta ruh, ngi la lah ban pyndon burom ïa ka jingdap 50 snem. Ban kynmaw burom ïa ki longshuwa manshuwa kiba la seng ïa kane ka shnong bad kiba la seng ïa kane ka balang. Kumta ngi la wan baroh hangne ban ïaleh kmen, ban pyndon burom ïa U Blei na bynta ka jingkyrkhu bad na ka bynta ka jingdon lang ïa u baroh kine ki 50 tylli ki snem. Ryngkat naduh ki khynnah bad naduh ki rangbah, ngi la poi ha kane ka bynta ban ïarwai ïaroh ïa U Trai ban pyndon burom. Bad ngi don ka jingkyrmen shakhmat, na dap kine ki 75 snem ne ki 100 snem, ngin ïoh biang ban ïoh rakhe ïa kata ka jingdap 100 snem ne ka jingdap 75 snem jong ki balang bapher bapher ha kane ka ri kaba ngi shong. Khublei shibun. To ka por ju la wan. Te pran shu pynkup na video ba kane i kane to ka magazine jong kane ka jingdap 60 snem kane ka Balang U Blei tu na ka shnong Jolekha. Te ai hi nia kane ka gift. Te khublei shibun ïa me hi. Ai kane ka magazine ha nia. Te kan ïa ma hi ka program de shinga shinga. Kyrmen ju comment, te comment box ka ju share kane ka video. Te khublei shibun ïa i, tang na ka video shi chiang, te ïa to te kumi tang ka video. Tata, bye bye.